U riew shemphang ba paw khmat ka jylla u Bah Toki Blah uba dei ruh u President ka ICARE u la ong ba kumba long mynta ki samla ki don ha ka jinglynga bad hapdeng ka jingduh jingkmen bad kim tip shano kin leit namar ka jylla kam don ki nongsynshar kiba katkum kata ka kyrdan nongsynshar. U la ong bun kim tip kumno ban jied nongïalam bad bunsien ki jied namar ba donkam nongpynim bad kaba ar pat ka jingjied nongïalam ka dei namar ba u dei u briew uba bha uba lah ban ai pisa ha ka por election. Kawei kaba shon bad kaba pynsngewsih, kaba long kaba pynkhuslai ïa ngi, ka long ba ngi kum ka jaitbynriew, lane kum ki briew jong ka jylla, ngam ong tang ki Khasi ka jaitbynriew, lane ki briew jong ka jylla Meghalaya, ngi ngim don nongrim lane kata ka jingshai ïa kiba kumno ki nongïalam ba ngin jied. Ki mih pynban artylli ki, ngi pynshong nongrim ïa ka jingjied nongïalam jong ngi ha ki artylli ki bynta. Kawei ngi ong ba ngi donkam ïa ki nongpynim, kiban pynlait im ïa ngi. Te phi i kita baroh buiah la seng bhalang ban pynim suda ka jaitbynriew. Ngim ju poi shano shano. Namar kim sngewthuh ïa ka mut ïa kata ka ban pynim ïa ka jaitbynriew. Bad ngim donkam ïa ki nongpynim. Ngi donkam ïa ki nongsynshar kiban ïalam ïa ngi, kiban pyni ïa ngi ïa ka lawei shano ngin poi. Kiban plan, kiban don kata ka bor pyrkhat kumno ban plan shano kin ïalam ïa ka jaitbynriew. Kaei kaba bha, kaei kaba sniew ba kin peit. Kaba nyngkong. Kaba ar ka long ba ha ka jingjied nongsynshar jong ngi, ïa ki briew kiban synshar, kiban pynïaid ïa ka synshar khadar jong ngi, bun kiba ngi peit, are ngin peit ïa u briew ba bha. Bad uwei uta u briew ba bha, u dei uba lah ban ai pisa, uba lah ban sam pisa ka por election. Ka kut nong ta. Shisien ba la jied, 5 snem utu u la klet ïa phi. Um patiaw. U wan rung ha ka bor, ha ka politics, ban long MLA, ban long minister, ban long nongsynshar. Ym ban shakri ïa phi, ban ai ka jingshakri ïa phi. Hynrei u wan pynban ba kan roi ka business la jong. Peit ïa ki nongsynshar, peit ïa ki MLA jong ngi mynta. Ha kane ka juk ba mynta. Bun u riewspah suda. Kata ka mut u briew bym don ka spah ka phew, bym lah ban pynlut, ym lah ban long synshar. Ka pyrthei kum kata. Te nga ong kata ba nga sngew ba ngi lah bakla shibun. Bad ba ki samla jong ngi, khamtam ki nongpynïaid jong ngi, ki seng bhalang jong ngi, kim pynshai ïa kata ha ki paidbah. Ki ïaid man shi kiei kiei kiei. Oh, ngi donkam ïa kita ki jingïada kiba ki kren ma ki, ngam ong ba ngam len bym. Hynrei ryngkat bad kita ki jingïada ngi donkam ruh ïa ka jingïaid shakhmat. Ngi donkam ruh ïa ka development. Te ban shu khang lad lut ïa kiei kiei baroh khoit ban bym ju ïakren, ju pynshai ïa ba kumno ki nongïalam ba ngi kwah, haba ngi i ba ka long ka pyrthei kumne. Te nga sngew ka dei ka jingbakla kaba khraw. Da kaba kdew ba ki samla nongïalam seng bhalang kim pynshai, u la ong ba ki ïaid pynban sha kiwei pat ki bynta kum ki jada ïa kiba ym lah ban len donkam lang ruh ka jingïaid shakhmat. Halor ka shongsuk shongsaiñ ha ka ri bad ka jaitbynriew hi ka long ba ki samla bad ki briew kim ïohi ïa ka jingshngaiñ, ka jingkyrmen bad ki pisa jingmut. Kumta ki shu ïakhih ha kata ka lympung kaba ym tip shano yn leit namar ym don ba ïalam lynti. Ha kajuh ka por u la ong ba ka jaitbynriew ka dap da ka jingshah pyntieng suda bad ym don uwei ruh u ban kdew ban pyni ba lada leh kumne kan poi sha ka jingshai bad ka jingkyrmen. Phi ka shongsuk shongsaiñ ha ka ri jong nga hi hangne ha ka ri jong ngi, ka jaitbynriew jong ngi, ka long ba ki samla, ki briew kim ïohi ïa ka jingshngaiñ, kim ïohi ïa kata ka jingkyrmen bad ki pisa jingmut. Ha ka ktien phareng ngi lah ban ong they are disillusioned and frustrated. Te shu ïakhih kein, shu ïakhih hapoh kata ka lympung, ym tip shano yn ïaleit. Ym don ba ïalam lynti te. Ym don te ba pyni, ba peit, lashai ngin, mynta ngin leh kumne, khnang ba lashai kan long da kumne. Ym don ba pyni kata. Baroh khoit ba ïa pyntieng suda, ka dap da ka jingpyntieng suda ïa ka jaitbynriew ba la phim leh kane phin ïap. La kam jia kane phin ïap. Ym don uwei ruh ba ïohsngew na ki nongïalam jong ngi ban ong la phi leh kane phin long ka lawei kan shai kumne. Ym don ba ai jingkyrmen. Dap da ka jingpyntieng suda ïa ka jaitbynriew. Te ha kum kane ka atmosphere, ha kum kane ka psychological atmosphere ba ngi don, ka shongsaiñ, shongsuk shongsaiñ jong ngi. Shu khih lemu, shu pisa jingmut. Nga khuslai na bynta ki khun la jong, nga khuslai na bynta ki Namar ki ksiew jong. Nga peit ïa ka pule puthi. Namar kren. Ne la pule nja ïa u, ñiuh ïa u, nong ïa u, namar tip. Te peit ïa ka rep ka riang, peit ïa ka budget kaba ka pynlut ka sorkar ha ka rep ka riang. Ha kaba 80% na ki briew jong ngi ki im na kata. Katno percent na ka budget phi pynlut namar ka rep ka riang, namar ka rural development, namar ka agriculture. Shu pynheh man ïa kiba ngim sngew leh kam. Shu pynheh pisa man, shu pynheh budget man ïa kiba ngim sngewthuh. Te ngi donkam ha ka ri jong ngi, nga sngew ngi donkam ha ka synshar khadar jong ngi. Ngi la jied ïa ki nongïalam kiban ïalam ïa ngi. Hynrei ngi donkam ruh ïa kata kaba ki khot mynta ha ka ktien nongwei, kata ka think tank, ka lympung jong ki briew kiba shemphang, ba kin pyrkhat, ba kin ai ka policy lane ka policy direction ïa ka government. Phi, ngi don ka state planning board, hynrei don ba kheiñ snep ïa katu, ki thung man ïa ki briew kiba la fail hapoh politics, ki wan rung hapoh ka state planning board. Ym don ba sngap ïa ka state planning board. Hynrei nga kynmaw ïa uwei u nongïalam, u chief minister jong ka state, ha ka por ba u long chief minister u Purno, ba u shna ïa ka state planning board. Ani, ha katu ka por sha don jingkyrmen. Man wanrah ïa ki briew kiba na shabar, wanrah ïa kita ki scientist, wanrah ïa kita ki riew shemphang kiba ai idea, especially on the handling of finances. Kumno ban pynïaid ïa ka pisa tyngka jong ka state. Katu sha ta ka la dei kata ka nongrim ha kata ka por, nga kynmaw. Kata ka nongrim kumno ba kin ïaid shakhmat, kin wanrah ïa ki riewstad ban pyni ïa ka pollution, ïa ka environment, ïa ka industrial development. Ani, da sngewtynnat sha ban ïa don bynta hangto ruh. Mynta ka shu long politics. Te ngi duh jingkyrmen mynta te ki briew ki mih ïa ka jingkyrmen phi. Kaba eh ha ka state jong ngi ym don jingkyrmen. Ngi nongïalam mut brok ha ïa ki. Nga mih ba ki da ïa long pynleit jingmut than ha ka synshar khadar, ki bun kam ïa ka personal management la jong ban ïa ka management jong ka state.